Nagabenta की खबर बमन कसनी पेट बट सब्सक्राइब या उ अंतर ये लोग है मिस्त्री है, हेड मिस्त्री और ये भी है, यही इंजीनियर ने क्या मिस्त्री है ये भी. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni halor ga jingkhalem jingka kynroh ka PA Sangma Sport Complex but banbu no ha ka thup dak yong blacklist ya ka Badri Rai and Company BRC ka bapantre ya ka project kalyang prasha Trinamool Congress TMC ha kasni ublai kadawa na ka sarkar da ka jingto kit ka balai luan State Youth President ka TMC Recharge Marak ha ka kynroh udawa ka jingto kit ka babnia ka ban pelong da ka kinhon balai luan kadai ka badan kam ban se madan ye ka jing shisha bat ban ne AA persha ya kitu ki badan benta ha ka ne ka kam kinthum umentri bat umentri rang ba ru la da dan kam Ulong ba ka jing khlem juga kynroh ka PA Sangma Stadium kala jala arsien tang hapdeng ka por belingkon kabla penmi ya ka jingkali halor ka jingbha jongkitiar bapindan kam banshna ya ka ne ka jingte Nalor kani kalong kabakongsan ban blacklist ya ka Badri Rai and Company BRC na ka jingi shimbanta ha kinu ki project ban sawan ha ka jilla khanang bante lakam yukum kini ki jingjia ulaong Kumbayat ha ka jingi kran ki kran khamjam ya ka tin Kinong shnong ka Meghalaya ki debanyo ek sarkar ka babu hakmat ek jingtre kam ka bashit bashai ka ba ai jingken bat ka babu ek jingba upat ba hakman Kaladai ka por ban pin I da ka kam om tang da ki jingkular thali ban pin yo biang ya ka jing shaniah upat ba इंजीनियर तो नहीं है इधर में, खाली मिस्त्री लोग इधर काम करता है, देखने वाला भी नहीं है.